Sangeno ka jingkinyon tang hawa kijong kiyeng gisam. Sangeno tang mankut haka komen haka social media. Ki pai ba. Idai ban scout ho. Bangidon hakari senchar pai ba. Ban hakari senchar pai ba. Kabor ka syong hau pai ba. Upai ba ubisang ubabje kan pensyong yapi hakabor. Upai baru barang kabor ban dekat yapi nak kata kabor ka bapi pidon. Lalu upai ba los scout ho ya kata ka benta. Yang HM kita senchar ngi atas katrep. Kita haban snow, kita haban snap. Ya ka jindawa ka jongi upai ba. Ngamla ban klat. Ya ka ai kablaja ha Nepal. Yui kumno kablaja hakari Madagascar. Ngi kumno baca hari Bangladesh gaji ki paipa dalam pensir ya sarkar kiri wat ban pilklamru ya sarkar hakdi kiri nama kata ko ki paipa kiri belong ki paipa kita snauto ina ka jong bor ka jong ikhtiar nama ridon hakari senchar paipa aku waru ban hakari jamit hakari ka bor ka benta ya ki kon sama ri jongi ki kon sama hakari ki ki benta ki ma ki jingtenjo ki jele ki babon Rukom laklong hakada ka yokam ka yojam Ini bakuno ka sarkar ka persyang bantuklar. Hakda ki MPSC, hakda ki DSC. Ini kejinge ki kon Samla. Haka yokam ka yojam. Bagi hiru ya kata ka bamsa ka babampong. Ka bakta yani bagi ka laway ka bansawan. Ko ki Samla ka di ka porepi. Bapinum re syo ban Kren ya ka jing shisha. Namar detang ka jing shisha ka ban pelalo jepi. Ko ki Samla bi. Haka ni ka jambe ka ban Kren yepi ban panongru. Sangeno ka jing kinyon tang hawa ki jong ki yeng gisam. Sangeno tang mankut haka komen haka social media. Kade ya pi ban mi sa surok bandawa na ka sarkar ya ka hok ka pi bide benyo. Lada kita ki Samla ha Madagascar, lada kita ki Samla ha Nepal. Kabe ki ong kita ka Gen Z protest. Ka pinkelam ya ka sarkar ha kiri. Biru paiba hero ki Samla ki don ya ka jo ka bor. Ki Samla ki dai kalawai jogri ba ka jatuh. Aku abang bakadan kuwe ka jilong ka bangas sotar ka baso shaman tim ha ka jimur ka Khrawpyrkhat ka jonga. Ki ong kumni ha ka kin no way. The future of a nation lies in its youth. When they rise against injustice, when they rise against abusive use of power, even the most powerful decision must answer to their courage. Kata kadai ka bang kwa bagi kon Samla, jong kadai ka jala ka bagi jong ikin don ya ka Jingstad. Apa kadang kano ka tingko pati ni sa kamat pan yeng ramba. Dai hanta kinyo i baka sarkar ka haban pendem aka sorur ka jong hi. Kendiaru hakani ka jamit ngakwa pan Kren. Hakabay baka ta tourism development. Baka sarkar ka Kren sharum shereng hagini kiski ke benta. Umudong som sirong jong ni ke jala ka bi. Umudon benta hakata ka jili tourism. Kum kita industry players kare kum tahu no hikai ya ka subject tourism. Abang ai ya kita ki jing penbra jo ka sarkar. Wanra ki project tourism ki repair hagini ke jala ka jongi. Ningkong abang apet abang kami. Ngarang mud. Bang kadang dom jing germen. Begini ki penmentoy ya ki try muluk. Kini kita bentuk ki kon Samla ki badon beta hak pam tourism. Kini kita bentuk ki snong ki thau ki badon beta hak tourism. Kendai Sulawesi banyui, Sulawesi bantip. Begini kini ki project baka sarkar ka warra. Ka bentuk pembantangi kita ki hespa. Ka bentuk pembantangi kita ki corporate. Ki bawan na sabar jela bantuno ya ka hok ka janga ka jompi. Abang apet hakabidai baka ki schemes ki repair. Sulawesi banong. Ulanang yo. Upadai hok banyo omyo ya ka hok ke jongki. La kalong ka scheme ka bedai baka homestay, la kalong ka scheme ka bedai baka kita prime vehicle. La kalong ka scheme ka bedai baka agro tourism bela. La kalong ka scheme ka bedai baka community based tourism. La ni la kalong ka scheme ka bedai baka kita ki motor caravan. Ngamyo i baka kon Samla ka jongi kinyo jingmatoy. Ngajio snowru, laju pen snow hanga. Bang laju apply kita ki scheme baka sarkar ka penni. Kendai Sulawesi badong baka itu hanga ba adin sistem arsnem jong kata application ke joki ka sarkar commission la sanction ni kita ki scheme kemono bayo kita ki scheme ko ki paiba pidan hok bantep kon ki nong song jong kene ke jela ka bi ke jongi ko ki paiba ka sarkar ka baju menir ban pen khabe ka sarkar ka smart ban penni ya kita ki publicity ki repair ka penni ya kita ki jimetoy ba ki paiba ki yon tourism akini ki kendiat snem galayo jingtep bagladon kita ki community based tourism fellow na ka meghadian it Kibala keleng kisnong bantau kita ke society ban pensor ki paiba bagin sedang ya kam tourism. Ini Sulawesi bandip bahadin bagi kita ke society ada pensna. Hadin bagi kita ke society ada ban register bagi federation. Hado minta kita ke society ki apsa ya kata ke jio cimto na ke sarkar. Dia hangno kita ke cimto bagi paiba ki yo. Kasih tang kane baga tang ke jim pithani jo ke sarkar. Nomor ke cimto ki yo hi tang kito ki badan ke jedai bajan bagi bor sarkar.